Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kasamla iba hun dares Kharsi Imli nakasnong Marang Jaido West Khasi Hills District Kalawan Raknam ya ke district bat ke Jelang Brok Kuwait lingba ke jingyok pedang jongka ya ke kerdan First Dan Black Belt haringkat ke jingyok khur takma ha ke Lempung National Kickboxing. Kasamla iba hun dares kabade ke khun jonguba Forest Khardum bat ke kong Estina Kharsi Imli kalalong kasamla kan thei ke baning kong tam nakani ke Jelang Meghalaya ya ke banyo ya ke nam bat ke kerdan ha ke minta kalalong ru ke master ne kano hikai ha ke jela hapo ke All Meghalaya Kickboxing Association. Ya kasamla iba hun dares lapun kuburam ha ke Laiputri Kuala Lingkot Arja Apsan da ke All Meghalaya Kickboxing Association ha ke jingalang ke belalong ha Miko Fed Hall New Nongston. Haringka ke jingadon lang jongba Samuel Hasha bolong presiden jong ke amka ke District Sports Officer ke West Khasi Hills ke kong Balarina CM ke balong rukum ke kongsan. U District Forest Officer ke West Khasi Hills kimi ki kepa jong ke samla iba hun dares usorda shnong ke shnong Marang Jaido bat kiwe. Nalo ke jingput ku buram ya ke samla iba hun dares ke amka ke lapun ku buram ya ki kimi ki kepa jong ke samla. Hakani ke sngi lapun iru ya ke rukom ile akai kickboxing lagi kena ile akai jong ke amka ki balayo man khur ya ki khusna beper ha ke Lempung National Championship Arja Apsan. Nâng Song Som Si Ha Huk Zat Pet Gao Sip Nâng Song Som Si Ha Huk Zat Pet Gao Sip Nâng Song Som Ayo So right Ayo Okay Ayo Nâng Song Som Si Ha Huk Zat Pet Gao Sip Nâng Song Som Si Ha Huk Zat Pet Gao Sip Nâng Song Ayo So Right Hakapor baka Southwest Khasi Hills mensua kampat don ngadai manga uba Samuel Hasha bawarak burom ya ka West Khasi Hills nomor hak tikipor ka Southwest Khasi Hills kampat don tangba menjudan mano menor baper kuburom yanga te nga iPad na ka West Khasi Hills District te hadin jonga te sa ini iba hundaris Kharsi Imli idai tang maihi na pedeng jong kinong yale kai paro wat nagaleng jo kishen rang ro ngimdon nagaleng jo ki kenthei te ngidon katto katne na ka ngim la lai hi ban ngai burom kerpang ya ka office jong ka DSO ba kidon sangot ki khna kenthei ki jongi ki bala yo ka jingyarap ka awat ro na ka office badon borom ka jongpi di kita kidon sangot ban na pedeng kita i dai iba hundaris Kharsi Imli bat sastang maihi iba beteng ro ya ka jingle kai bat bala wanra ro ya ka borom nagamta ka dong ka thanji baro ka wei ngadap sisa ka jing ngo komen habang yo iba ya ka ni ka jingle kai ba kum ka jing betin lenti ka jong iba Samuel hadu ka ni ka kerdan ka bawa ka poi menta bat ngangen scam ba kini ki ban dang buat na dien ru kini ya na ka ju ka lenti ka ba i ba Samuel ilayalam ba khnang ba
kandang la ban pekiu shushu iki kena jong ni kathan ka jongi ho ngi tip ba nakani kathan ni bun ki sap ki phom ki ba haki jingile kai ka phiar rei ka dei ka jinga lam lenti ka ba kong san ka ba pli ka lat ka lenti namar la dangi don ya ka sabru la dangi ndap ngim tip e ki lat ka lenti nga tip bangi numpoi shunu ti da ka jinga lam ka lenti ka joki ngangai scam ba ka ni ka sport si kandang kiu ha ka ni ka district ka jongi bat kum juru na ka liang jong ka office si ki baro ki ba ngila panirap bat kentiu ha ka nu ka jinga kai ngi kloi ba ngi di kumta na kaliang ka jong office ru ngi kerpat la ngi don kanu ka jing don kam dani haga e ka bangila ban trailang ya ka bat penkiu ya ka ni ka sports ngi kloi ban yaram Kapor kaladei bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bagidon ki ei kiman ki ba kongsan ki ba ki bu akman kita ki de ki jingkeli ki ba pidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpu wai tarik rempang arjar arpsa. Baik ya ka program markman pat ki kertong